kubol ong bakawe ka kena kaladu no ialah ka jing em hadin ka jing syak thombor ha udok khashak kat ba kadang jingi kai haki hajan ka jaka jengok kai ka bapau nam haki rut duriau shate jong ka Australia. Hakate ka jingjal ong baki bor penyat kila phalet yakikin hun yarap kirki Shawurem Beach jong ka Bribie Island ka bajengai kumba prapo kilometer na shati jong ka Brisbane haka posan baje jan met hakala singi ublei hadin balayok jingtip syapang ka jing syadat dok ha jong kate ka kena hakate ka jingja. Kipulit kim semlapen pau ya ka arta jong kate ka nong syak thombor wala kilat pathai kubo jong ka Australia klia thu pat ba kate ka kena ka balaklat kadai ka badang haki arta khat hen news nam. U Christopher Potter kum nong song snong ulong bakate ka rut duriau kadai ka baju perenkam daki ken hun jingi tang hakapor mensingi. Bola ki jutip baki don shibun ba ki dok hasyak hakaleng jong ka Bribie hende ka longpat ka bas ngolingo ba ute udok ha udon wat syakite ki jakarut jong kate ka duriau.